Mr. Producer, you make the best show. Mr. Producer, you got all the info. YouTube kumno phi long te gani video long ba compare angkwa bani cringe phang ki actor Hollywood bat ka dress ritual ha Hollywood bat Blei ki le eka hada fite ki smart ban pe kai ki film Hollywood bat ki we ki jingja te phiru philai i hi ya jingle jingkam jo ki breu kebalai i po daw kamat Blei nong thau Deuteronomy nong bar po ar khot ko pasan wat ai baga kynthei kan kup ya ka bade ka jong shin rang limne bo shin rang un kup ya ka jan kup ka jong ka kynthei namar baro ki bale kumta kilong ki jing jili hau trai ba Blei jong me bale nga kwa bani kren spang kani namar omde tang we na arngot andre la jan baro obakiu aga nam ka spah ula phong dress kynthei te ka wan ka jing kli ba bale kat ki celebrity ki wala biang ka spah ka phau henre ki jit ban le ki ni kam henre ki jingle jong ki kam de ba ki sha pan bor henre ma ki hi ki la jit ban le ya ni wi ba shwa ki rung Hollywood ki rang long ki badap shin rang henre maria yo rung Hollywood ki la stang ban le ki ni kam kane kam de shaphang ka homosexuality ne ba ki de gay henre ka de shaphang ki ne ki actor black and white balai bat kumno ki pher aga por ba ki rung bat mi na Hollywood kam de tang ki actor henre ki athletes comedian ba ki nong roi ru nimla ban kno ega industry henre gini ibriu ki la ya jit hi aga lenti ba ki ya bat ki long ki bala pen kre ban le ega no kam ban yo pisa bat ban kiu kurdan ki hab ban le ega ne ritual jong ki illuminati te nget ba baro mangi ngalai i ba kane ka jingle jong kine ki brio kam de nakadaw ba kinyo pen tki gi brio henre kade ka kam ksuid sudah